Te paralok, nga pdiang sngewbha sa shisien pat ïa phi ki paralok baroh sha kane ka YouTube channel jong nga. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba la ai ïa ka jingkyrshan. Khamtam ïa kito ki paralok kiba la dep ban subscribe ïa kane ka channel jong nga. Te nga sngew lyngba ka jingai jong phi ïa ka kti kamon kti kadiang kan ai mynsiem shuh shuh ïa nga. Te mynta ngin ïa peit ïa kane ka music video kaba dei kaba la rwai da i Tony Mynsong. Te to ngin ïa peit shuwa khyndiat mo, ngin sa ïa ïaid shakhmat. Te paralok, ale ngin ïa shad lang bad nga mynta ka sngi. Ki por ki sngi ki ïaid, kata ïa phi nga dang ïa ïaid. Ïa nga phin ai jingtngen ban ïa kdup ha la shadem. Nga ju ap khmih lynti lada dang ïa shai ka sngi. Ko syntiew la suba tang sha phi hi jingmut ka shon. Da mynsiem ba sngewri jinglong ba shisur lada phin pdiang kumba nga mutdur. Ïa phi shisha nga thrang ha nga phin long kyrpang nga donkam lada ka thang ne thang. Wow, nice. Nga donkam ïa phi. Nga donkam ïa phi. Te paralok, phin ïohi hangne kane ka jingrwai ki kyntien ki dong kiba sngewtynnat sha haduh katta katta. Nga donkam ïa phi. Haba phi mutdur bha, haba phi pyrkhat bha, ka jingïeit ka dei kaba kongsan sha haduh katta katta. Namar ka dei ka jingïeit, ngan ong kumno, ka dei kaba ai sngewbha da U Blei. Te na kata ka daw nga donkam ïa phi, ka thew ruh ïa ka jingïeit ba kordor, ka jingïeit ba kyrpang, ka mut ba ka lane u ki donkam ïa ka jingïeit. Te paralok, ale ngin ïa ïaid biang shakhmat, ngin ïa sngap biang ïa kane ka jingrwai kat haduh ba kut. Te nga ngeit ba phin sngewtynnat ïa kane ka jingrwai. Te lada don na pdeng jong phi ki paralok ki bym pat sngap, ki bym pat peit ïa kane ka video, te sngewbha ban ïaid ha ka YouTube channel jong i Bah Tony Mynsong bad phin sa ïohi hangto full video. Ka i la ai kyrteng ïa kane ka jingrwai Nga Donkam Ïa Phi. Te paralok, ale ngin ïa ïaid shakhmat ban peit biang ïa kane ka video. Nga donkam ïa phi. Nga donkam ïa phi. Music ruh. Nga bym shad mano mano ruh mynta ka miet nga la shad. Te paralok, ale ngin shad lang bad nga. Wow, sngewtynnat dei kata ka sur ba la rwai da i Dafi. Dafi Nia Dkhar. Iba dei na ka thaiñ Ri Bhoi. Mawhati, no? Ïa don jong nga phi la tu. Adi, ki kyntien ruh ba satar satar dei. Nga donkam ïa phi. Nga donkam ïa phi. Wow. Sngewtynnat dei. Nga donkam ïa phi. Te ngi la poi noh sha kaba kut. Te paralok, khublei shibun ba phi la ïa don lang mynta bad nga ban peit ïa kane ka video, music video. Nga donkam ïa phi kaba phi lah ban ïohi ïa kane ka music video, full video hapoh ka channel jong i Bah Tony Mynsong. Shu search beit ïa Tony Mynsong lane nga donkam ïa phi phin ïohi ïa kane ka video. Ngeit bun na pdeng jong phi ki paralok ki bym pat sngap, ki bym pat peit bad ki bym pat ïohi ïa kane ka video namar ba hadien ba i Bah Tony Mynsong i la upload ïa kane ka video hapoh YouTube channel, ka poi tang kumba, kan ong tu, 3 lak ngut. Hynrei katkum ka population hapoh Meghalaya jong ngi kam pat jin katta, te ka mut ba tang shi pawa lane shiteng pawa na ka 1 kilo ruh kam pat don. Te ka mut ba sngewbha ban peit ïa kane ka music video wat la ka dei kaba la kham slem ba i la upload hapoh ka channel jong i Bah Tony, hynrei sngewbha ban ai ïa ka jingkyrshan ka jong phi namar para doh para snam. Namar balei nga ong kumta, peit thuh ïa kiwei pat ki jaitbynriew mo, lada ki dei ki jingrwai Hindi lane ki jingrwai English, phin ïohi ba ki nong support ki bun bha. Dei na kata ka daw ba ka jaitbynriew jong kiwei ki jaitbynriew ka kiew stet bha namar ha ka ïoh ka kot, namar ki don ïa kata ka mynsiem ban support lane ban kyrshan markylliang. Te paralok, kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei ruh nga wer ïa phi ba ngin ai ka jingkyrshan para doh para snam khnang ba ngin ïa kiew ryngkat ryngkat lang bad phi. Te khublei shibun, yahoo.